Te kini ketika MTET jong kini ka syllabus jong ajar phunri mo kabai de bat ka paper 1 kini te ka topik kini ketika language skills mo kisap ketin te kita language skill mo ka language skills kadai ka nongrim jong ka jing nang ketin kani ka language skill kadon saw bentam te ka ben kong kadai listening ba kadai speaking balai kadai reading basa kadai writings te kini kisau kia dailang mo ra kawai katlot kawai rukan kata mo te kumut kia dailang gini ki sauteli to ngi pej ban kong du kadika saban sngeu mut listening skills kijing mut kasat ban sngeu bat sngeu tu yak ka ba kawai krens te pite listening semua kasaban sngeu te pi tu mo kita te ke badon kam mo ben kong kadai kajing nlet jing mut mo concentration te ka ba ar kadai ka jing tep ba sngeu tu ya ka jing mut te bat balai kadai kajing la ban ken mau ya ka ba la sngeu te kum en ksana mo kum ki kren mon kong pidi mas tu shai ar bat pide ban sngeu tu ya ka jing mut kin te ki ban tamo sngeu ya ka jing ya tu khana te ba ar kadai sngeu ya ki instructions jing ptha balai kadai sngeu ya ka jing ya kren ha class kum kan ksamo teachers no kai mo pli ya ka kot ka page was po te ki khana no sngeu bat le kumba la ong te kir kom pen roi pat mo ki nuksamo pen example mo ki kum ka jing tu khana lan ki video audio listening lan ki question answer hadin ba sngeu te ka jingdon kam hane kalong ka jing yarap banang kren bat pule ba apa kalong ka benta ban kong tam ha ka jing nang ketin te ka ba ar pat nakini ki language skills ke de ka sta ban kren speaking skill te pi su thu hi tharai ke ka jingmut ka speaking skills te mut te ne pej mo ka jingmut ka sta ban pen pau ya ka jingmut da ka ba da ka ketin ke kum ke kita mo ka men kong kalong ka jing kren shai mo tada ki kren shai de ka ketin mut bun na ya gi kim nang ke nyata ka speaking skills but ba pat penbaik grammar te ka balai ka pen kam ya ki kenten ki ba dei mo te ka ki benta pen kong ka dei pronunciations mo kor kom kren te bu ka dei fluence balai pat ka dei confidence mo slurban kren te kinuksa ke dei kum ki jing tu khana storytelling conversations debate about role play ter kom pen roi pat hang ne ki group discussions classroom interactions asking and answer question but buat kalau la bandero ko ka teamwork mo kanera pe ki kom keren ki jing mo ki bai kendu akan ka skill akan ka language skill akan ka speaking skill ke deka ban ko ka jing le rang mo bom don vocabulary bat ka jing ting ban bakla te jing don kam han ka jing ya ram ban pen pau ya ka jing mut kalong ka ba konstan ha ka jing ba man ka sngi tongin ya page na man tayi sekan ka ta ka balai ka saban pule reading skill mo te mki kita mo ka jing mut ka di ka saban pule bat ngut thu ya ka jing tho te ki benta mo ki ban kong ka de ka jing itu mo recognitions tabar ka de comprehensions balai ka de speed ki jai pule mo ki bon ten ki de ki to atli mo ki jai pule ka de ka loud reading pule jam but silent reading pule jar jar mo te kini ki levels mo ki de ne ki don kini ki skimming scanning intensive reading but extensive readings te kini ki iu dengan sabatai ko video mo markine ru dan ka english paper ru dan mo kini ki skimming scanning intensive reading but extensive reading kila de class ko tu nang ne ro kalong ka ju hi ka english paper te kumkin duk samo pul de passage jupa ki jingkeli bunsen ki passage mo ki don ki jingkeli te kirkom penroi pat reading aloud story books newspaper reading comprehension exercise kijinot kam kadai kijing yara banang vocabulary ba baar kadai kajing ka penroi ya kajing perkat te ka basau mo
kasab ban tho writing skill. Ke jingmut mo kasab ban penpau ya ke jingmut da ka ba tho mo writing skill. Te ki benta ki long spelling, grammar, sentence formations, paragraph writing. Kini ki benta ka writing skills. Te ki judge mo ki judge writing skill ki essay writing, letter writing, applications, part story writing. Kini ki judge writing skills. Te rukum tho mo mình có ngapa tho ya ka essay gidon kam saka jing sedang mo introduction. Tangin kam saka pang pedeng mo. Taba haba khaduk gidon kam ka jing code conclusion. Taki nuksa mo topik kum kamariang. Sedang mo batai pangka mariang. Pedeng mut ka jing mentoi ke bang iyo na kamariang mo. Taba kut ke dik jing kyrmen mo. Bersin kamariang kyrmen ba. Kalong ka ba quick ke ba subham. Te kini ki iyo ba pinang ban iyo banang ban tho writing skill kan kam ya pi ban pin practice mo ban tho man kasngi te buar ka di copywriting like di dictations basa ka di creative writings ba perkat kuno ban tho mo ki jing ma habai di berka writing skill ke di ba bun ki ting ki jing bakla mo spelling bakla grammar bakla bomla pen bet senten kita ki di ki jing mo ki ba ya kan do akan ka writing skill. Ka jing non kam long no ka jing rap ka exam. Te balai ka jing rap ka kam pajba. Ka jing ya dai hapnang kini ki south liki skill mo. Ngeu wat penlong ban keren pule penroi kulri keren jing rap ka tho pen scam jing tips nuksa kum ngeu khana keren biang pule tho summary. Ki benta jo kino hikai mo kan kalong skill ki long no kino hikai gidong belong kelas deka baya sim bentalang te kum kino hikai mo haba ki hikai kidon kinyi kata ka stop jang ki kum ban le ban ya ki kena kum tamban kawai kam ban pensur kena ban keren bat pule mo ban encourage ki kena te ba lai pat ke dei ai feedback mo ai feedback te pir tu ai ke jingmut ke feedback mo te ke ba ai feedback ber baksa ka mar kam ya ki activities anu kesan ku menuh hikai mo haba syukras ude ban penlek ki kena by day kini ki activity. Te ki by day kini ki MCQ dan ka language skill mo ki sab ketin te hang ne pule mapi mo te hang ne la don ki option mo A B C D ba D te ki jubab ki sadon hapo jong ka video te persang mapi ban jit shwan nge mo te dada pi chim hakulom mo tek kine te sa page mo ha jo padon ha ne hapo joka ne ka video ki jubab te persang shwa plejing mood mo kum kan ka bas san mo kalor ding ka mood ayu te persang mo te ngakan men ni ki ba apply mtai kan ka enter pun rew bapin leste kan ka video kan ai jingra pe kendiat mo te tang kita kolbe shibun mo kita gini hapo gi jubab mo apa ni te amongan penibai pin wasdang te kim skill mo kasapan kasap ban sneu ka mut ayu te ka baar te ka ba de ka banta ban kong ha ka jing nang tin te ka bishon ka di writing reading listening speaking te ka balai ka sa ban keren ka long ayu te option ban ko ka di ban pule baar ka di ban sneu balai ka di pa ka jing mut basau basan badi pat ka di ban pej te ka basau bat ka ka bayar ban penroi ya ka speaking skills ne ka jawab option ko ka di copywriting group discussion silent reading dictation te ka basan pat kalong kala reading kamut ayu pule jar pule ka jingmut pule jam pule tang naka kot te banre ka di silent reading kalong ayu mo te pule jam pule jar pule pajba pule ha kelas te banyu pat ka reading skills ka page ayu tho ban ya tu khana kentin tang ban pule state ban
ban pule bat ngutu badi kadi ban keren te ba pra kadi ke ka ba kalong ka benta jong ka writing skill kan ban option ko kadi skill keren spelling bat grammar te kini ba kendai mo te sta pule hi ma pi mo te to ko sibun mo te ki MCQ dengan sa ai biang ko ka next video mo te ko sibun